Ngai khoble ya phi iwe pu we kham tam ya kitu kiba jupet ya kane ka YouTube channel ka jing ya ka jing hikai shapang ka tin ka jong ble te hoi ngai scam mo phila yo ya ka jing hikai ki bo pher na ha kini ki tayo ki bala dep te men ta ngi la poi sakawai pat ka benta kata kalong ka benta ka topik ya ka ba ngin ya kren la ngin ya sam shapi iwe pu we ka de shapang ka jing penlong te na du meno ble ula thau ya ka perthe ule kumno ter ngin sayo ya ki jubab te ngangit scam ba uble un ai ki jingker khu lengba kini ki ji hikai lengba ka ten ki jong uble ngangit scam ba phi we pu we ba phin yo ban ai ki ji hikai shaki we ro mar hoi la dang pule tang na ka bible tang tang em so tho andre la da don mano ban pen shai ngila ban yo ya ka jubab ka ba kham shai te menta ngan penithu ya phi ya ki nongkren lane ya ki noi shimanta ha kene ka por nga ai khuble ya i pastor ke lamare ha ba ilala ban ya shimanta lang te kumjuru i pastor dapjur te kumjuru i sir nyobo lapasam bat kumjuru i sir jonison mukhim kine ki dei ki shakri ki jong ble ha ba ki la penlut por tang ban yo ban ya sam ya phi ya ki ji kai lamba ka tin ki jong ble chua bangin ya sedang tungin pendam kli ban duai ko pa jungi ubaham ne ni wan hajan jong me atrai ha kene ka por chua bangin ya sam ya ki katto katne ki khot katto katne ki ji kai lang ba tin ki jong me ma to ai ba men sim jong me un the ha kini ki anong shimanta kat ba kin ya sam to ai ba ke baro kin one bait lang ba ka khat meneng ki jong me de na ka jing start hi ka ba ubreu udan henry ki jing start ka ba wan name atrai pandap ingi we pwe do men sim ko che sen nga pan ro yame ba men ma bi pop ki like let krangkang ki bang jule man la ka sngi ngap bo ikine ha kertang uji su Chris amen tementa ngin ki don kato kan ne ki jingkli te ka jingkli ka baning kong ka de shai pastor ke lamare ka jingkli ka long kum ne ke ai ka jubab ya ka jingkli meno uble ula thau ya ka perthei kat kum ka bible le sibon pastor ya kan ga jingkli ka ba phila ai hanga ka ba om na du meno bala thau ya kan ga perthei da uble kat kum ka bible ka jing jubab janga kalam ta aga kitab Genesis kala nong ka banangkong ka khor ko de ka banangkong ka ba om ha ka banangkong ublei ula thau ya ka baneng bat ya ka khandeu kum tangi sel thu ba ublei ula thau ya ka ne ka perthei na du menengkong bat kat kum ka history le ki jing khain bat ki jing hiat pateng na ki breu na du adam kum ta ter hadu ki snam ki ba jisu wan cha ka ne ka perthei kaladap sao hajar snam bat menta hadin bu jisu ula wan cha ne perthei bat la lek shabnang kalalong ar hajar snam tam te kat kum ka bible kata jong kene ke perthei bo ble la thau kadan nriu hajar snam tam nrei ka ba ngau phalapat ba bun ki scientist ki khen ba ka karta jong kene perthei ka palat ya ki billion rane trillion snam
Mar kata ka jingi kai jong ki scientist but jong ka tien ki jong blay ka ye per bak la bak. Kum ta ngi kupi Kristan ngi de ban ngai ba ka per thei ko blay la thao menta ka dan kum ba ru ha jasnam tam ai. Kublay sibo. Kublish bon pastor ya kato ka jubab ka jong pi. Oi. Ngidai ban ngai ya ka tin ka jong blay. Oi ka Bible hi ka ya thu ingi na do mening kong hi blay ula thau ya ka ne ka perthai. But ngilai yo sngauru ya ka jubab lang ba i pastor kublish bon pastor pila pensyai. Ngangai scam ba i way po way. Ba pin ngap ba. But ngan ong ya ka ne ka way ka kintin ba pidai ban wan ra ki kulom ki jong pi bat kum juro ban tho ha ki kopi ki jong pi knang ma phila ban kan mau lang ba ki ni ki jubab ha ka ba ki ni ki pastor bat ki noi kai ki ba kia lang ba tin ki jong ble kia ya phi ya ki ni ki jubab lang ba ki ni ki jingkli ki ba pher ngangai scam ba pin ngap ba knang ma phin yo ya ka jiman toy kuble shibon pastor sakane pat ka jingkli sha sir nhau bo la pasam mano bade unong thao nak wai phi ba phin juba Kublai shibun ya gana kejingkeli ngadan lai tali ket khot banyak samat pi ha gana kepo kebenengkong Genesis kolong benengkong ket khot kebenengkong kebaong ha ke benengkong ublei la thau ya kebeneng bat ya ga khendel ublei ba ukpa ublei ba khon ublei ba mensimakhoi kia dan mentalang bat kia trela kijong kikam hak bantau ya kana ke perthai ke jongi nata Genesis kolong benengkong ket ba arpun reu bleu la ong tongi nya thau ya ubreu hak kedor ke jongi bat ngap ngan pule susu ya pi ya ke jing tho na ka Bible cha ki sti jong Hebrew kolong benengkong ket benengkong bat ke ba ublei ha ba la kren men hendai haki kepatemen lagi bon benta bat haki bebon rukom haki nong yutul upa haki ne kisngi ke bakhadu ula kren hangi ha ukon ka dikhot ke baat ya ubala thung ban long nong yo pateng ya ke baro da uru la thau ya ki perthai ka Bible kalong ka basyai ha ngap ngan pensya susu ipi saya na ka we ka khot Bible na ka gospel jong Yohanes kalong ka benengkong ka khot benengkong baal pat ka bakhat sao atrai pila tip ha ya kana ka khot Yohanes kalong ka benengkong ka khot benengkong baal pat bakhat sao ha ka ba benengkong uladon uktin bat uta uktin uladon bat ublei ngap uladon uktin bat uta uktin uladon bat ublei bat uta uktin ulalong ublei uni uladon hakba meningkong bat ublei dau lalong ki baro bat klam mau om syam lalong ki ru kaba lalong we uni uktin udai Jesus Christ balada pidang singau artin we uni uktin pe hakat khot ka bakhat sao jong Yohanes kolong benengkong kabong uta uktin te ula kejado bat ula syongsa hapdeng jongi bat ngila yo kmi sha nya keburom jong ubat keburom ka bak dakat ka jong ubala kha marwoi kupa baladap da kejinga bat kejing shisha ni singa thu ba ude Jesus Christ ubala la kenjado namar ba ula shim nya kejing long breu bat nama kata kadau ude Jesus Christ ubala thau ya kana ka perthai klem da omlong klem da kemno ka Bible ka ong da ulong ke baro pat klamo om shamna long ke ru ka bala long ngai scampi ngau thu ya gane jing jubab kuble shibon so nyobor ya ka to ka jubab ya ka ba phila ai nam ta ka jongi iwe puwe oi kadai kata ka khamtom haba phi panshai shphang ujisu de long thau dai te nga ro ngakwa ban pan scam ya phi lang ba ka sti jong Paul siki nong Kolosai kal nong ka banikong dikhot ka ba khat san khan reu hang to ka ya thu ba ubalong ka dur ublei ubamla ban yu sangap ubala kha ning kong na ka jing thau baro ka bomot ka thau yano Jesus Christ
naba hau la thau ye ke baro ha ki beneng bat ha ki khandeu ke ki bala ban yui bat ke ki bomla ban yui la ki ket la ne ki hima la ne ki jinsan cha la ne ki bor ya ke baro ken la thau da u bat ya u sngongo ba hoi mano bala thau Jesus Christ kuble shibon ya katoka jingjubab ke jongpi sir la pasam kuble shibon te matangi la poi sa ka jingkali ka balai ya pi pastor dapjur kumno uble ula thau ya perthai te kane ka de ka jingkali shapi Ublay ulathaw ya ka pertai hakurkom ka bapla do kata syukran da kaktian bat ki e baro kilalong kumbaw la hukum nadu kimat benang hasahid benang ki ki wa ki khandeu ki chiam ki ding ki se kimrat kimrang bat baro ki badon jing im bat ki bam don jing im lain no ubriu ya ba ublay ulathaw dalaki kti bat udah persat menswim hak tluk mod jango andre yaki we pat yaki jingthau baro ublela thau tang da ka basyukuran da ka syuntor ka bible ka ong hakisam lai phulai ka khat ka ban ru bat ka bakhandai da ka ktien utrai la thau yaki beneng bat yu pat ba joki baro da ka jing persat ka syuntor jango na ba ula kren te kalalong ka ulah hukum te kalanes khem ladang ipule haka gospel yones kelenong ka baneng kong ka bible ka ong haka ba meneng kong udon uktin bat ta uktin udon bat ublay bat uta uktin udai ublay ngis ngau tho ba une uktin haka gospel yones ka theu yu jisu balai la khot yu uktin namar la thai ke baro da ka ba syukuran kakaktian kuble shibon pastor dapjur nganget skam ba pi ba ngilai usngau da kumno ublay ula thai ka perthai da ka ktien te ngasuka ban pan skam biang ia ka juba hangne na kitab sam chis pa sao dikhot ka ba san na ka kitab sam chis pa sao dikhot ka ba san ko ula seng ya kinong rem jong ka khandeu bat kanom khi junom te hoi da ka ktien hi ula thau ya ka perthai bat paj ba baro na ba ula hukum te kalane scam kuble shibun pastor dapjur sai sen nga karpat beng ya pi we puwe ba phin tho ya kini ki khot ba phin tho ya kini ki jingmut jing perkhat ki ba phila ban wanra phila ban ya sam shaki we ro ba kalong ka jingman to ya pi da kini ki jingjubab lang ba ini kino simantah lane tekniki pastor tementa sakwe pat ke jingkeli namta i sir Jonathan Mukim kane ke de jingkeli shapi ke ke ba phila ban ya ke jingjrong jong kapor haba ublay upenun kam ban thau ya ka perthai kublay shibon ya ka jingkeli ka jingjrong jong kapor ka ba ublay upenun kam ban thau ya ka perthai ya ka jingjuba mila ban shem na ka kitab Exodus kalong ba arpo dikhat ka ba khatwe hane ka ong kumne na ba ha ki hinriu sngi u try ula thau ya ka beneng bat ya ka khando ya kudur ya ru bat ya baro kat badon haki ula shong sngi ru ha ka ta ka sngi ka ba hinyo namar kata ku try ula kurku ya ka sabaton bat ula penkentang ku ya karu te kanika ka dikhat kai tho ingi ba u try penan kam hinriu sngi ban thau ya ka perthai ba ik badon ha po chong ne ka perthai bat ha ka sngi ka ba hinyo ku try u shong tight no na ka jingtre ke jong u ne ka jing thau ka ba ula thau ba la pan kentang khu ya ka sngi ka ba hinyo te u try u shim hindu sngi ban thau ye ka ne ka perthai kuble shibun sir ya ka to ka jingjubab ka jong phi hoi
Henry sngi ublay ula thau ya ka perthei ula pen kup da ka jing itanat ya ka perthei bar we upen dap ye ke bro jing mentoy ubreu but la long ka phala dei sngongo ya ro istrai ye ke baro but ula pen scam ya ka no rem ha ka perthei ha du kini ki nyo kini ki Henry sngi ya ka ba ula la tre but hoi ha ka sngi ka ba nyo ula song thai không lấy bún sa cái này cái way pat cái jingkeli ya i pastor ke lamare de cắt nô cái jing drong trong cái way cái sngi trong cái jing penlong Không lấy bốn giờ này cái way pat cái jing lý cái bậc pilang ai hang á bong cắt nô cái jing drum trong cái way cái sngi jing penlong cắt kum cái tiền trong play Genesis cái nong cái benang kong hi cái khát cái basan cái về thu yang hi và teu play ula khát ya cái sngi ya kata cái jing shai bat ya kata cái jing dum ula khát cái met bat kala jan met kala long bat ka step ru kala long cái way cái sngi nang ta Genesis cái chu hi cái nong cái khát cái ba pra cái bong tentang berkadu bat kepala janmit kala long bat ke step kala long ke sngi ke ba nam ta ke khat ke ba khat lai te kala janmit kala long bat ke step kala long ke ba lai ke sngi nang ta ke ba khat khandai bat kepala janmit kala long bat ke step ru kala long ha ke sngi ke ba sa nang ta ke ba kita khot ke ba ar pulai te kala janmet kala long pat ka step ru kala long ha ka sngi ka ba san nang ta ka khot ke ba ar pulai anang ta ka khot ke ba life way sepang ka sngi ka ba nriu ba ong te kala janmet kala long bat ka men step ru kala long ha ka sngi ka ba nriu nang ta Genesis argala nong kada khat ko benang kong hadu lai ni shem ne ka ong kum ta la pendep no ye ki benang ba di perthei ba di ki kenhun ba ro jo ki te ha ka ba nyeu ka sngi blel pendep no ya la ka kam ya ka ba la pelong ha ka ba nyeu ka sngi ula shong sngi na ki kam jo ba ro ya ka ba la pelong ba du blel lu kar khu ya ka ta ka ba nyeu ka sngi ba ula pen kentang khoi ya ka te kene ke jingjrong jong ka we ke sngi kalong arpo sau kenta namar nadu ba sep ke sngi hadu ba mi ke sngi ke dan khat ar kenta nangta nadu ba mi ke sngi hadu ba sep ke sngi ke dan khat ar kenta telengi to talang ikine ka met ka dum ka we ka dum khat ar kenta bat ka jingshai kamen sngi khat ar kenta tangi plus lang kedai arpo sau kenta ha ka si sngi kum tau blei thau ya ka we ka sngi arpo sau kenta tan rei ka kom khain sngi pat ha kini ki sngi ka ya pher ka kum ka tin ka jong blei menta ki briu ki ya khain ya ka we ka sngi na do chiteng men met chiteng snya khat ar baje bat ha do la shai ka met chiteng snya namar kata kaneru gede ki jingikai ka ba bakla ndai kat kum ka jingikai jong ka tin ka jong blai kum tangi kum ki briu ki babot yo Jesus Christ ki ba khat ya de ki Kristan hindai ban persyang ban bot ya ki jingikai jong ka tin ka jong blai hindai ban kala ya kene ki jingikai tanrai jong blai kum blai sibo hoi ku blei shibon ye ka to ka jing penshai ka jong phi pastor ka jing drong jong ka we ka sngi de ap so kenta hoi nre ha ka ne ka perthei ka ba ngi ya bu por ka de shiteng senya do shiteng men sngi de khat ar ladangi page na ka Bible hi ka ong na basap ka sngi sha basap ka sngi dei kata ka dei ka jing khen jong ka Bible ku blei shibon pastor ka dei ka jing
kadai ke jing jubab ka bashai tengah kwai phi ro se sen ba phin ya tho ye kine ke baro ki jing jubab lengba kine ki pastor te menta ka jingkli ka ba Henry ya i sir lapasam hang ni kong kum ni harengkat ka ki jing bu put ba blei ula thau ye ki jing thung bat ki marat Keblai sibon ya kena kecing keli. Oi haba bleu pe yau Adam. Wi bau Adam don kam ya kaparlok lane kata kanoyarap. Ban dorong kat lembat Batong ini pe nak ting jong blai nak ni ka ahli ke khot Bible. Nang Genesis kon nang ba ar ka khot ba ar phuwe bat ar phu ar. Ka ba ong kum ne. Teu trai ba bleu la pengat hau Adam da kecing samthia ka ba ju. Uru la yo thia. Bat mula shim ya ka wena kishing krong jongong bat mula set pat ha ka do ha ka jaka jongka te utrai ba bleu la pelong ya ka breu na kata ka shing krong ya ka ba la shim na uta ubreu bat mula walam ya ka ha uta ubreu ni singa thu hang ne ba blei la thang ya ka im ka balong ka parlok bat ka balong rukum ka noyarap jong Adam yo la se I monitor jongi idan ban ong hapang syapang kena kebentaruk pilak penyesam kublai sibon sa nyobor ya ketu kajing pensyai ke jong pi hoi ublei hi ula penbit penbiang ya ke perthei barok kawe ula pendap ya ki barok kijing .com ya kublai sibon kedai kijing keli ke pasyai te menta sa ka jingkli ka ba henyo menta ya i pastor dabjur lakhot kumno ya u breu lakhot kumno ya u breu ngakwai phin jupa ya ubreu lanyau kum ujing thau bakar pangtam na pedang kijing thau jong blai baro ublei la bu halor jong ubreu ya kamram ka bakhia bat ka jingket khli ka bakrau hadu kata banlong unong sumar ya ka khper eden lane ya ka parthai hi barok ko wei banlong unong sumar unong pej ya kimrat kimreng kisim kido kha do panan ijing thong jing tem kideng kise pat barok ki badon halor jong ka parthai ublei ula ai hau Adam bonlong unong sumar bat unong pej ya ka parthai barok ko wei sakawai de ublei ai hau Adam ubreu banengkong ya kajing lai loi ban jet bat ban perkhat na ka bantai la de bat kane kajing ais ngau pha jong ublei ya ubreu ya kajing lai loi ha ubreu ka pen pau ya kajing long ka jong ublei jong i ka pen pau ya ka burom ka jong ublei jong i umlong ublei ubale jubor Henry ulang ublei ubakwa bangin syakri bangin im dakamon lai loi klem don kono ke jing penbor ya ubreu lakhot kum ujing thau bakordor bat kapan sngiat jong ka jing thau jong ublei kublai sibon pastor dabjur ya kitu kijing jubab ki basyai kedar te ngasut tenat ya ketu ke kenten ka bapi ong ujing thau bakordor la nyau bakar pangtam hoi ngilong ki bakar pangtam ublei uthau ingi ki breu ya ki jingmo je perkharo kam ya dei bat kimrat kimreng ki baro ki jing thau ki ba em haba ngiu i kene perthai baro ko dei uthau karpang ingi kublai sibon pastor dabjo temanta ingin poi biang sakawai pat ke jingkeli sha Jonison Sir Jonison Mukim hakano kadur bala thau yo breu bat ka ka borsen shar bala ai hau tekane ka jing jubab phi Habis bon yang ni ka cingkli ong hakano kadur bala thau yo breu bat ka borsen shar bala ai hau ladang pe na kitab Genesis kan ban kong khot ka ba atun breu bat atnyo nếu blei wong coi các bạn rêu wong tung nhà thao yo brio hagadur jongi
บัดคอดกับอาพโยเกทุอย่างนี้บาลองคุ้มเจ้าเบลอุลาเท้าอยู่บริวหากดูจงอูฮีหากดูอูเบลเก่งอุลาเท้าอยู่ยาอูชินรังบัดกันไทยอุลาเท้าอย่างกี้ก็มุดอย่างนี้ละเท้าหากดูกจงอูเบลบัดไก่กะกำแล้วนี่ก็บอร์สชาร์บลาไออูกันนี่ละเป็นเชื่อมในคอดกับอาร์มริวก็อ่องนี้บาบัดกินเซนชาร์ฮัลลอร์กิดอคากุดเรียวบัดฮัลลอร์กิซิมนังบัดฮัลลอร์กิกินจามรัดบัดฮัลลอร์กับประเทศบาร์บัดฮัลลอร์kiกินจาบปาร์บาร์กิบปาร์ฮัลลอร์กับคันโดเตกินี่กิเดกีอาบอร์เซนชาร์บาเบลย์ไอฮักกิบริวบากินเซนชาร์เบลชบอน Kublish bun sir. Ya. Cái chính jubab cái bà sai cái trong phí rồi. Quá ban chú on cái quê cái cần tiền. Cái quê cái chính on. Rồi u blay. U ai u Adam ban long u nong mikmat jong u. U nong mikmat là nè. U nong san chat đấy. U nong san chat jong cái bát thầy. Thế setelah cái quê cái dekat hang nè ngan pule phi này tập sam praน้องกับพระที่ขดกับบันเรือหัดพระเอาเมลาลองเมลาเป็นลองยาอูบันยอกับจิงสันชาร์ฮัลลอร์กิจิงเละกิกตีจงเมลาบุยกิบาร์ฮับกิสลักจัดจงอูยกิมาร์รูยกิเซมยกิวายกัดกุมกัดดูเรียวมุดน้องมิขมัดจงในประเทศคุบลิชบุตรแต่มิดสแคมบางอย่างยอยากจุบับอยากว่าใช่แต่มันตาสักเวยปัดกับจิงกลีSakaway pat kajing kali yai pastor ke lamare kumno la thao ya ubreu Ble shibon ya kan kawai pat ke jingkeli ke baang kumno ble ola thao ya ubreu kat kum ke tin ke jom ble hi na kitab Genesis ar kelano agar khot ke ba nhiều ar cái nó cái khát cái bài nhiều cái bà ông bắt đầu try vào play ula thao yêu rêu na cái đeo met cái khăn đeo bắt ula persat haki thliu khmut jong u ya cái chừng persat cái chừng im bắt ula ta ulong ula long cái mình xem bài im hang này is ngau thu và yêu rêu ublay ula thao korpan dala jong kikti ki jong pat kumta ang ba ubreu long ujing thao ba ya pher na ki jing thao ki jong blay but ya kane ublay la le phla la thao biang na dong chadong ya ka rukom long renien ka jong breu haka perkhat perdai haka lai kawan bat kumta ter kine ki e baro ublay thau khnang yo breu na ka banta ka burom ka jongu bat don ru jing thumu ka ba shalan det na ka banta ubreu henry pamong no nga ngam da la ban sang thu ban batai shai hadu kat no ka jing phla ka ba ublay lo thau yo breu sa ki banta ki ba shapo aman kata ki long ki bangim la ban modor nadu plong snam ubotit ap sau banta klem sange mit la bat sing klem sham thai amar kata la da plong snam ai nuksa usange ban trekam banta breu unja long balayap hanre kini ki kor kini ki tor ki baw ble la thao la yau breu shisha ki long ki jingker khu na ka banta ubreu hi ha ke jing em ke jong mar kata ni kum ki jing thao ki jong breu ni de ban long ki bas ngau ngu yo ble man la ka sngi na maru thao yangi ha kata kar kwam long ren yang ke jongi ka ba biang na dong shada mar kata ni de ban ai ke buram bar ke jing ro yo na ka banta ke ne ke jing thao ki jong ya ni kum ki breu bless you Kublish bun pastor ya ketua jubab awak ngan syukwa ban ya sam ya pi lang ba ka we ka kot
kot Ellen White pa temen bat kinoi thu lupa hang ne ka thu kasla ka ba khat khandai na ka kot khasi hang ne ka ong kum ne uble ula thau yu breu ha ka dor jong u wang hang ne om dan ka jing mayan om dan ka nong rem na kum ta ka jing tharai ba breu ulong hisuki pasuki ha ka jing san ki kenja phngit baret hapo kimrat jong ka bat ki jing thung ba ka perthai baro ki ong ba ubreu umi nak da umi na usre umi na ki jing thung na ki mahat te ladang ipule na ka bible hi ka kershan ka bible namar uble hi wa thau ubreu samano ladam de uble samano hi namar uble uang yang in ya thau ubreu ha kadur jong hi jong u jong ki ngon ba te kublish bon ya tu ga jubab te mentang in ya pet sakawai pat ka jingkli ya i sir lapasam cái jinglong bakring ya cái jingmut jong phi ha cái jing penlong ublei ya ka im boleh sibun ya kena kejing keli ban jubab ya kena kejing keli ngide ban pai biang ban pule biang ya ke kejing temu kejong ublei ha ka menengkong anda ha bola dab an thau ya kena ke perthai thau ya ke em ya ka em bat yo adam bat nata ublei ula ong haki ba naki jhur barok ki ba pemik sembai pila ban bam na ki ding barok ki ba danso ki ba pemik sembai pila ban bam kita ngila manusia ma Genesis kon nang ban kong ban khol ba khon dai bat ru ngadan ban ong ban IP ya ka we ki jing tho na skri ki jong ublei na ka we ka kot ka ba kerteng ka jing snang halot ka ru kom bam na ka sla ka ba shispa ka paragraph ka ba ka ong ba ki sembok khao ki so ot ki chur kini ki de ki jing bam ne ka ba nong thao la ai hangi ban bam kini ki jing bam ki bala pankre bat ki bala shat ha ka kom ba san la ha ki jing long marian ki jong ki de ki jing bam ki ba pan klan ya ka met ki jong ni kini ki jing bam ki ba pen klain ban yai sha i ta kijing ki jing stom ha kamar ki jongi kideru ki jing bam ki ba pen klain ya ki jing mu chupar khat ki jongi bat ya ki bangim la ban yo na ki wei ki jat jing bam babon ki ba pen shit jur ya kamar ki jongi bat nga ni skema pi snga thu ya ki jing bam kable bon hoi kumba i sir lapasami ong banga ngan ya sam pi kendiat lana pi pule na kene ka jingkran jong i Mrs. White i ong kum ne ba ublei u ai ho adam ya ka perlok ula penbiang kanong ya rap lem ya u ha ka baning kong kata kanong ya rap ka ba ya de kum ma u hi u klam ai ya kanong ya rap ka ba long kum kimrat ne ke henre u ai be kum ma u hi ke jing mo jing perkhat ke baro temata kata kebaya bit ban long ka lok jong kata kebala ban ya long kaju bat kajing bat kajing sngolem snga kata kadai ka ba ka Mrs. White ka ong ya ka im la thau na ka sing krum mala shim na ka krum jong adam ka bat heu ba kam dei ban sanshari kum ka khlidu lam ne om dei ban yuroj ya ka haki slak jat jong kum kata kaba khampo henry ban yang hasanda jong kum kaba ya rangkat bat ban bat ban yada ya ka im la thau ban long ka shak ka nong yarap ngamut baong ka nong yarap la ne kaba ka parlok kaba jantam knang ba la da shem kino jing te kala ula ban ya sam ya ka khuble shibon pa i sir nyobor ya tu jing jubab ke jong phi temanta hang ne ka sakawe sakane ka jingkli ya i pastor dapjur ki jing thau bala penlong kat kum ka we pa ka we ka sngi hakasni ke banung kong uble ula thau ya ka jing shai bat ula pen ya khlat ya ka jing shai na ka jing dom bat ula khot ya ka ta ka jing shai ka sngi bat ya kata ka jing dom ka miet hakas ngi ka baar uble la thau ya ko sun beneng
hagasngi ke balai ublei ula tau ya kerengkeu ya ki duriau ya ki deng ki se ki sok ki pai ki jhor ki jhap bat baro ki jing thong jing tem ki badon ha ka khandeu hagasngi ke basau ublei ula tau ya kasngi ubanai ki klor bat ya ki wei pat ki mat beneng ki badon ha ka hau hau hagasngi ke basan ublei ula tau ya ki jing tau ba im ki dok ha hala ka jai ke jai hapo ka do riau bat ya ki jing tau ki baher ha ka sun beneng ya ki sim ki do hala ka jai ke jai hagasngi ke bahin riu ublei ula tau ya ki jing tau ba im halor jong kerengkeu ya ki mrat ki mreng hala ka jai ke jai bat ha ka bakhado ublei ula tau ya ubriu bat ubriu ula long ujing tau bakhado ya ka ba ublei ula tau hagasngi ka bahneu ublei ula shong thai nak jing trei jong ula kerkhu ya ka bat ula pen gantang ru ya kata kasngi bakan long kasngi ba kibreu baro kin yo shong thai rengkat bat ublei ban yaslok rengkat batu Kublai shibun pastor ya katuka jubab sa shisen. Kublai shibun ngangai skam mapila yo ya kajing pensyai kabah syai kadar bah. Te mentah sa kanai pat kajing keli ya i Sir Mukim. Balai bau balai open long ya kasabaton kum kasngi jingshong thai. Kublai shibun ya kenika jingli kapong balai bau balai pelong yang kasabaton kum kasni jing shong thai. Kalau jingli ke bos ngotenat ublai yo i ba ubriu udon kam ban shong thai. Namar kata kadau how Marcos kalong ba ard khot ka ba arpnyo la yathu hangi bala thau ya kasabatan na kabanta ubriu kai ga chumut jong kasabaton ka ba ublei la thau na kabanta ubriu hak ladang pai hak tin hebrew shabat ka mut ban shong thai le ka jing shong thai kata ka de ga chumut jong kasabaton te ublei yu i ba ubriu udon kam ban shong thai naka kam ka ba ula trei baro shitayo karwan ra chung pang chi stom hakamal ka jong ubriu lada shong thai lada trei stray namang trau ka idon kam yo ubriu ban shong thai ublei u ai ka ni ka sabaton wai ka pang ye ki briu ni ka sabaton bakin shong thai hangane ka si but ha wesekel ka no arpho dikor arpho ru nik ong batu sumar khoi ya kisabaton jonga bat kin long kadak hapadeng jonga bat pi bapin yotip banga long u try u blay jong pi but u blay habo ai ya kasabaton sha kibriu u ong ru kibriu baki dai ban sumar khoi ya kasabaton bat kasabaton ru ka petkendit yangi ba kadai kasni ka jong blay but hakunu kurkom ba ngila ban sumar khu ya ka sabaton ngila ban sumar khu ya ka sabaton ladang ile ki kam ki ban subha hakmat ka jong blay kum kai kam ka ban subha hakmat ka jong blay lada ni mane yu blay ladang ye ro ye u ladang pedan burom yu hakane ka sngi hakaban duai ye ro bat pedan burom yu kon pule kting zu bat puson hakikam ke ba ulale nakabanta ka jongi wepwe te nganget ba ladang le kamne ni sumar ya ka sabaton kumbau blay ong tu smar khu ya ka ta sabaton te namar ka ta katao ba blay bu kane ka sngi sabaton kum ka sngi chi shong thai ba blay ba briu udai ban shong thai na kam ka ba trei ba rostio but bangi dei ban kan mau yo blay pat ha kane ka sngi om tang ban shong thai ni ban chutia ndre bangi dei ban kan mau yo blay nong thau jongi ha kane ka sngi kudai shbon
Kublashbun Sir Mukim ya kato ka jing pansyai ka jong pi shupang kum ka sabaton kum ka ski jing shong thai ngangai skam i we ba pila sngo tho ya ka ai ka ba i Sir Mukim ila jubab yangi ngak pa ai pi ba pin tho ha ya ka ne bo jing kan mau ba ki ke baro si sabtan ni de mele ba ski we kata ka de ga kata ka de ga ai ka ba ni de ba ne kum ki kristan te menta ini poi biang sakawai pat ke jingkeli ya i pastor ke lamare nalor ka basyong sngi ha ka sngi bahnyo sakae ki arteli ki kam ba ulale Kublashibun sagane ke wepat ke jingkali ke bapila ayanga sepang nalor ke basyong sngi ha ke sngi ke bahnyo saki ki arteli kikam baulale kejebab jangan nak tin ke jong boleh Genesis ar ke lenong ke khat ke ba lai ke ba ong bad u boleh lu kerku ya kata ke ba nyeu ke sngi bad u lepen ke tang kho ya ka na ba ka ha ke ne ke sngi u le syong sngi na ke kam jong baro ya ka bola ya ka ba u boleh u la la penlong ba tha kumta kene gede ki atli na lord bo blay lo shang sngi ha kene ke sngi ke banyo blay ula kerku ya kene ke sngi ke banyo bat ula pen kentang khoi dru ya ka kene ke pen i ba blay u kwa yangi wei pi wei bangin shang sngi ha kene ke sngi ke banyo bo blay ula tha nadu menang long jong seperti resmi ai yangi bangin tre bangin kita ngin yai bangin yang ngin kamai kaji hanrei ka sngi ke bahnyam ka bo blay ula thau khanan naga banta breu bat kumta hakane ka sngi kine ki artel ar banta ka bo blay ula lek la ula karkhu yaka bat ula pen kentang khoi dru yaka namar kata ngi kum ki jing thau ki jong blay Ngidei ban long ki bala kaloi, ngidei ban long ki bako ngu, ban syong sngi, ha kane ke sngi ke bahnyo. Ke ba ublehi, ula syong sngi, bat kumta, ukwa yangi, bangin syakriyo, ha kane ke sngi ke bahnyo. Bat nrei, ha kini ke sngi ke bangi ementa, don shibun ki brio, ki basngo thu bakla, ya ke sngi ke bahnyo. Ke ba ublei ula kerku, bat ke ba ula pen kentang khoi jika. Namar balai ki brio ki kain sngi ya ka sngi ke benengkong ka sngi Monday dan ka sngi Tuesday kum ta ter ter henrei kat kum ke Bible ni syam la tha record ba ka no ke dai ka sngi ke benengkong ku boleh la tha ya ka ni syam Gospel Lukas ru ni syam chapang ke jimi pat ke jong nong pnem jong Jesus Christ madang step nanga ha ka sngi Sunday sngi nang kong jang kata yo Jisu no penem jang ka pertai ulami pat na jing tem pat kumta nga kentu yang ilang baro bagin syem mi jing hikai tan rai jang ka tin ke jong bulai kenang bangila ban yo ya ke jing kerku ku bo bulai kula nanu benang lang jang ka ding pertai ku bulai sibo hoi ula bu ik jing kerku ha ka to ka sngi ka bahnyo bat ka jing rakhi khoi ka dai ban long ka jing le jong ka jing pediang bas ngu yo blay kulesh bun pastor ya ka to ka jubab ya ka ba phila ai tementa sai isa nyobor ka ne ka jingli shapi ka ki jing bam ki ba ublay u ai ya u ban reu ha ka ba nin hakaba ningkong Kublai shibon yang kene ke jingkeli, tong nyepet na ke tin ke jong ublai. Benengkong na Genesis kong nang benengkong ke dekat bakat wei bakat a. Ublai ula ongru tolong ba ka kendau kan pen mi spek bagi johur kin pen sei sembai. Bat bagi ding so kin sei so hala kijai ki badon lau sembai hapo jongki halor ka kendau.
te kala long kum ta ken pi sngaw hang ta kumno ubleu labu kad khot ka bakhat a kum ta te ka khandeu kala pen mi spe ka khandeu kala pen mi spe nang ta bar ki jhoru ki la pen mi sembai halaki jai bar ki ding so ki bala pen se so halaki jai ya ki badon la sumbai hapo jong ki kamut ba kine ki pen mi yala ki jong ki jai ki hapan se so yala ki jong ki jai nang ta sa al li ki khot bible na ka ju hi ko nong ka khot ka ba ar phuwe ba ar pusan ka bong kum ne te ubleu la thau ye kita ki dok kha krau ki ba he ba ye ki kinja ba em ba par baro da ki ba kita ki kila ya boy bat halaka jai ba ki kinja ba paro de halaka jai Pia sengau hana halaka jai ki kan ka khandau ka pen mi spe ki ju ki so ki mi la ki jong ki so ki sei so nang ta ki mrat ki jing thong baro ki pen mi la ki jong ki jai nang ta sagawe kan khot bible khot ka ba apusan ba ong kum ne kum ta ubleu la thau ya umrat ka rengkau halaka jai ba ye ki jingri halaka jai ba ye ki ero ki ba kanja ba par baro ha ka khandau halaka jai te ubleu le i ba ka long ka ba bha hoi ni i ba ki ba ubleu la thau ki pen mi ki sei so hala ki jong ki jai ka ne ki jing juba plesibon Kublesbon sa nyobor ya katu ka jubab ka pastenat hoi nga kan mau men shwa don perlok jonga uang lada me bam usna kulai men klain kum ukulai te nado kata por nga bang wa usna kulai kini ki sembai ki so ki kenja jingbam kum ki shana kum ki we ki sembai ki ba ublei u ai ka banikong tengah ngai skam lomba kana ka jubab ublei un kur khuya phi kat ba phinang san ban bam ye ki to ki jingbam ki ba khoi hoi ki jingbam ki ba khoi ki ba te ya ka mat ka phat ka jong phi kublei sibon tementa saka nega jingkli ya I pastor dapjur hato ngi don kam ban phai pat chaka jingbam kumba ublei ulai hakaban ningkong Ublay ula thau yu ubriu ula bu kerpang na benta jong u ki jingbam kat bakum ki jingdon kam jong kamet jong u ki long ki jingbam ki babha ublay u ai ujhur ki so bat ki so ka bapen mik sambai ki briu haba ki yabam ki ne ki jingbam ki yasha ya khlan ki em da ki spa snem handrai ha ki sngi ki ba menta ki briu ki yabam ki jingbam ki bam ya dai shu kat kum ka jingdon kam jong kamet bat kat kum ka jing patha jong ublay ki yabam ya ka do ka khlen ki do ki bom khoi ki yabam ya kwai tumpeu ki yadi ya ka kiat duma bat ki wede ki jingbam jing di ki basniu ki bapen sniu ya kamet jong briu bat ka penlong yu briu bon tlot ha kamet ka phat ha ka bor par khat berdain bat ka penlong ru yu briu ban yo ki jingpang ki baharu kom bat ka penlong yu briu bon yap kloi nyar ba pencham ha ki ne ki sngi ba briu un im hadu chispa snem handrai haba petpat ki briu ki ba im handai ki ba bam da ki jhur ki ba bam da ki so ki im da ki spa snem handrai menta nyar pencham ba briu un im chispa snem ki ba bon hi ki jingpang ki ba briu u yo de na ki jingbam ki jingdi ki ba uba mudi bat kalong ka badan kam shika de ban phai pat cha ki jingbam ki ba ublei ula patha ha ka ba ni de ban bam ye ki so ki jhor bat ye ki so ki ba pemi sambai namar ladangi bam ki ne ki jingbam wat ha ki ne ki sngi ki ba menta shibon ki jingpang ni la ban kiar ladangi bam tang do jhor bat ki jingthong ki ba pemi sambai ki briu kin imslen bat ka bor jong kamet jong briu kalong ka bakhlain lada kayo bam kum ki ne ki jingbam ki ba la patha do ble bat shibon ki jingpang ki ba ma ki ba la ban pen langkot ya ka jing mu briu kamet jong briu ka la ban ya le kita lada ubam
dak jing bam ki bala patha do uble kwa yang ngi bengin long ki ba shat ki ba khlai uble kwa yang ngi bengin long ki ba khlan ha ka met ka phat ba tha ka jing mo chung pa khat Kublish bon pastor bon ha kene ka perthai ha ba ui ka jingbam si lane ka jingbam bom khoi ka sar ha baro kaleng ka perthai apa ka bible kala maham kala yathu yangi kitab Genesis Leviticus sang to ka yathu spang ki jingbam jingde te kum juro ngi de ban sumar hi kalong ka ba yangi bangin phai sha ke jingbam ke babha omdei ki to ki jingbam ki basneu ya kan mau ka we ke jingong jong Isaya kalau nong ka pasan pusan di khot ka ba ar hang to ong ba ngim dei ban penus ba ya ke ba umlong kupu te ngim dei ban su bam klumar ya ka ba kamte ya ka mat ka phat ki jongi hoi ki bon bha ki jingbam ki bam khoi ngi deban husiar bha ngi deban sumar bha ya kamet kaphat ngi deban bot ya ka ka khia te khublesh bon pastor dabjur ya katoka jing jubab ka jong phi ka ba shai kadar te menta ka jingkli ka ba khadu ha kane ka por ya Sir J Jonison Mukim kiai ki jingbam ubreu ha ka perthai ka ba thamai te ka de jingkli ka wastanat ba yang ini sengap ya ke jubab lang ba ini Sir Mukim Blaishi bon ya gani ka jingli ong kiai ki jibam ubreu ha ka parthai ka ba thamai abantep ya gani ngirban phai sha ka jingbam ka ba ubleu ai ha ka em bar adam hadin ba ubleu la thau ya ka em bar adam ada phai sha u Genesis ka nang ban kong de khot ka ar khondai hang to ka ya thu yingi ba ubleu ai ya ka em bar adam ban ba mi ki jhur ki badan sambai bat ya ki soro ba ngait skam ba kini ki jingbam ka ba ubleu ai ya ka em bar adam kinde ki jingbam ka ba ubleu ai hangi ru andang la poi hata ka parthai ka ba thamai Kublish bon Sir Johnny ya ka ba phila ya sam yangi ya to ka jubab ka ba shai kadar ya ka ba phila ong hangi hoi ha beneng ka ba thamai nginyo ik jingbam kiju ki jingbam ya ka ba ngi ublehi ulai na do kipor ka banikong ha adam bat ka em te ngi sotanat kitu ki jingbab ki jingjubab ki ba shai kadar ha ka ba ngila ban shem lang ba ka bible hoi ki baro ka ba kini ki pastor ki ya hika ya phi kim de ki ba shabar na ki jingtho henry ka dei bet lang ba ka ten ki jong ble ai bo ble un khu ya phi I wei pu we nga ai khu ble ye ki tu ki nong shimanta ha ka ba ki la ya ai ki jing jubab ki ba sutanat na do I pastor ke lamare I pastor dabjo Sir nyoba la pasam bat kumjuru Sir Jonison Mukim kuble pun ya phi kinong simenta uble unyai kerku ya phi katba phidang ya tre man sakri namta ka kam ka jong ble temta ngin penwai no da ka jing duai te haswa kata nga kerpat ya phi we pue ba pen ya pet ya kane ka channel penyo ya ka jing kerku penyo ya ka jing ya ki jubab ki ba shai kadar pat kumjuru la sham ta yaw la da phi ngap biang ya kane ka ya ini ya kene ka khubor nga kwa e phi ba phin shim yo khulom bat ya ka copy ba phin tho te kan ai ka jing man toy phi bat phin pet bat phin pen shai lang ba ka bible te hang ta phin sa yo ya ka jing shai kadar te man ta khuble shbon ya ki baro ya ka ba phi lai shim ta lang te ngin pandem khle man dwai ko pa jungi ba mneng kurkhu ya kine kino pet kerku ia kini kinong simberta to ai ba kane ka khubor kan yat chakaleng ka rikhasi ki jongi bakin tip but kin yo ya kajing mentoy pendap iki we lamba umen smakhoi to ai ba kane ka YouTube channel kan long ka jing mentoy ya kito ki bapet but ya kito ki ba shim ba kan long ka babha to ai ba blay un kerku ya
ngi we ma bi ki pop ki lai ki let krang kang ki jong ngi ngapan ban ngabu ik ne paro ha Jisu. Amen.